ai kuble fi baro kiba don hakani ka por hoi kiban wan bat kumju ram fi kiba sngap yakani ka Bible study jong ka balang lembaga YouTube channel tekani YouTube channel jong ka balang ka kerteng jong ka kalong ka Lumsiap Presbyterian Church but pila ban pej kanu ka por but ni dekat part di firu hafidan kanu hafidan kamban keren ni ban ke bafikwa ban keli dengan ai ke phone number ka description ke badan harum di fila ban ai comments yang fi nama song ban ai comments ki ba yatai ki ban sulong ki ba kata da khongpong di ai khublai fi sesin ha ka kerteng ke badan bottom kejung try but unong pen MBA jungi Yesus Christ dia kani kapor ngedan ban ya ingin banyak pendap ya kani ka jing pule jungi ya ka gospel kejung Yohanes ke lenong ka bakhan nyu ngila ya ka tu kani por ban ya lengbai kani ka gospel de mentang ngila pois ka lenong ka bakhan nyu ngila ya pej hadu khot ke balai men semtiu te mentangin beteng ya kani de shua banginya su khmat banginya duai kukpa jungi bhabneng aingu imi na mentangin ke por bamela iPad ningi sin kalat bani puson ya ketin jumi ya ki bala tho ha ke gospel Yohanes bah bangi puliru ki babun ki jingkran ki jong try Jesu hoi hagani ka lenong ka bakhan nyu bang ya puli ngia sngap ya ka jing duai ka jong shwabun sa IT no eladi ban sat narfnai ye u na ka banta ki pop jong ngi baro bada try to isnai ban yalam mingi bangin ang yo sisu ya ka jing hikai bangin ang san ngi nang sothu sisu ya ka jing dei ka ba me melabu pedeng jongi bat me kenran bamela khot yangi bangin nget ho try Jesu khun jomi bakum tangin yo ban long ki khun ki jomi bat bangin yo ru try ban penan borom me try to kur khu wi ka pon to basdang to bawai yelam melo shakri try ha ka jinglong jong ku mu priu long buduna ndrei to pen kup mami to ka bor ka jomi try ngapan ni kini baro haka keteng Jesus Christ amen dengan puli biang naduk khot ke baning kong ya kini ki khot tetar ngan puli hadu khandai khot nang tungin sa ye pen ni ki bentar ki badang sa tetar ya kini ki ru ujisu lakran bat ulak mit dilaki khmat sebeneng bat ulong kukpa kan kata kapor kelajia tu penan buram ya khun jome bau tau khun ru nyo penan buram ya me komba mela ai hu ke bor halor ki do kado baro bad ya kata baro ki ba mela ai hu un ai haki ke jing im bom jukun kani te kalong ke jing im bom jukun bagin yo itu ya me ublei uba shisha tang mame hi bad yo Jesus Christ ya uba me lapha khot ko saw ngal penan burom ya me ka perthai ngal pendap ya kata ka kam ya ka ba mela ai hanga bangan le tementa ku pa tu penan burom me yanga lembat maladi dakata ka burom ka bangila don bat me dakata ka burom ka bangala don bat me mensua balalong ka perthai ngalak penpau ya ka kerteng jome hakita ki breu ki bamela ai hanga na ka perthai ki jome ki lalong te mela ai ya ki hanga bat ki la sumar ya ka ktien jome menta ki tip baki ki baro ki bamela ai hanga ki long nami namar kita ki ktien ki ba mela ai hanga ngal ai ti haki kite ki la pediang bat kitip sisa bangalami no nami bat bakilenget bala pha mami nga ngaduai na kabanta jungki ngam duai na kabanta kata ka perthai ndrei na kabanta
kita ki bamla ai hanga na ba ki long ki jong me to te ngilai puli khot ka baning kong ka ba ar bat ka balai ka ni te baladap dengan su pen kenmau biang ini bau try su hagani ka lenong ka bakhan nyo usdang ban duai ha ka ta ka jaka ka ba jarjar tang bat ukpa ban kerpat yu ba un penan brom yu bat ba un ulah dua ru hagani kalau nongin sepuli ba ulah dua ru nak benta ki senran bat nak benta gitu ki ban sangit hagadu kon ke balai try jesu ong kini te kilong kini te galong ke jing imbom jukut bakinyo itu yeme ublei ubasisha batang mamehi badio Jesus Christ yo ba melapha tu try jesu ni ong i kentien ki ba jelio ba bakata ka jing imbom jukut kebala kular do blei haga hima ke jong kawan da ka ba itu yo blei ba im ukpa jing yo bhabening bat yo khun jong Jesus Christ kata ka dei ka jing im bam jukut wong hang ni kamut balada ni long kristan lada ngimpat itu yo blei ukpa ning ba khun ngi thu shwa jisu nang tangin sa ithu yukpa kumula ong haglan nong kabakhat saw ngila puliteng tu habangila ithu yo khun badakatangi ithu yukpa kata kadai kijing embom jikut kamat ngila yo kijing embom jikut tiban ithu yo blei yukpa yo blei khun kamutru ban i ya kijing long blei jung ban mat ia kata ke bor ke jong blei ban itu eu blei bu long bu bha u bu hok u bu sisya u blei u bu bisar hok le silang u blei u ba isnai yang ibriu u blei u badan ke jing map hu ya kita ki bakla ke bomut u blei u ba ie hak wei ke kentien ke bakit jing mat nong langi kita baru kedai ke kentien i ublei ula i kata katai ke perthai bula aitino yu khun bala khamruwe bu eu ba nget hu unom jatsu reunyo ya ke jingim bam jukut te ke kentien bu bleu i yangi ke kitlut ya baru ke badan hu blei hoi namar bu bleu de bahok umla bansu pai sewai haboi i ka pop hangi wi i ka jing bom hok hangi na ka ta ka daw bo bleu kwa yangi bangin kala ka bamut na ki pop ki jongi na ki jing bom hok ki jongi bat ba in ngen ru bo jisu ula yam khnang bon yo ban siu ya ka dor jong ka pop ka bangi la le ninum la ban yo ya ka hok hakmat ublei lemdang ngen ho jisu daka bola jong bangin persiang banle ya ka babha ya ka bahok daka ta jing thmu bangin yo jing map nu blei kata kanum la ban siu ya ka pop jongi hoi u blei u khamin ti bangi u kwa yangi bangin em ka hok ka jing sisa bangin num la pop ndre num ta ka pop ka bangi lele num ta ka jing long pop jongi hi mla ban siu ya ka kuna da ki jing la bahok jongi dan kam dekat senam ke jong khun lang berat jong play bolong try jesu khun jong ban si takadau u play u pediang ye ki bre ki ba wan chu haba da lada ki wan dekat donut ke ba kela ke bomut ke ba snusi namar ki pom ban ki ba pediang ru ye ke jing sya jong try jesu ba kalong ke kuna ke ba bit ke ba biang ke ba play ula pediang bahkan long ke kuna ke balak ban siu ya ke dor jong ki pop ki jongi ti kata ke dei ke jing mut ban yo ya ke jing pen em te nang tangi sa itu haga basisha yu blei u ba im to ke dokhat ke bas sau ta teng ni pet pat ke dokhat ke bas sau tra jesu ong pat
ngalapanan borom yami ka perthai ngalapandap ya kata kektian ya ba mela ai hanga bangan le tu try su ni wong sikan tien yo kpa wonga la em hagane ka perthai na do bangadang na do ba lakha nga sikan ka perthai kumubrio nomor de bleu kpa wala pha yu try su bon wan sika perthai ban khai u kumubrio nado ke jinglong khunlung du try jisu nado bu dang rit hadu undala san hadu ke ni ke por hi shwa bu unsa IT la dia pat bakin sanaf na yu ula pendan buram ya ublai mo tengi I khndiat ke jing tho sepang ke jinglong khnau try jisu kiron gibreu ki batho kenja jing tho sepang jung u teng teng ki thu khanaru dan rei ke ba shu tho ba shu kenmau ki breu la ni ka ba shu her pateng teng teng kala ban bakla to hoi ki la ban dan ki jing thu khana pateng po ri Israel sifang try jisu ki ba simna tho pat ha ka ni ka khtin blai te ka ingi ban ong ki dei ni kim dei ki don la se ki ba dei tamba kalong pat ka ba man sau bangin sungit kulmar la don manu ba tho ban ong ba o jisu long kum tau long ta dang khna nilap tang atli ki dekhot ka Bible ki batho sipang gijing long khna okra jisu kawai kalong hakapor udang khlung ka gospel Lukas khlung ka ba khlung ka ba ar ka dekhot ka ba sauho kong ti utau khna ulanang san ulanang khrau boru hakam sim bala pendap yu da kajing start bat kajing ai blai kala dan ha u kani kadai kabaythu hadin bala penbaptis yu angamat hadin bala penkentang yu try jisu kat kum kaniam jong ki jiu ha Jerusalem hadin bula dap prasngi te hat khat ka balai khandai ka basau pho le tho baki kimi khpa kilali phai pan sha Nasaret ha ka bakisa badu try jisu te nangta kila siong lasa angta te le thu pat bawla nang san tu san kumno la nang san unang krau ka bor ka man sim bala pendap da jing start ba jing ai blai kala don ho te kani ka por jing khna try jisu le se ka por ba umpat dalong hakata ka kerdan lani kata karta ke bola khamlong ramba nola dap khanas nam le thu biang ulong kumno ki jiu yu nunu khna bla dap khanas nam ki kinyo bola long ramba mo tengi puli pat ha ka dekhon ka ba san phuar uji suru ulanang khrau ha ka jing start ban ha ka renyeng ban ha ka jing sung bha khama du blai bat ki brio kata ka ji ke thu biang ki jing san ju tamakani ka de khamadien nola khanas nam dan reina dok dekhon ke basau huai hadok ke basan huai ni puli ya kata ke jinglong ke jong ndau bola dap khatar snam kumno ba usyong ke temple bot khuslai ki kimi khpa ki lanang lit phaino sia layeng se jingai ba kan tiya ke jingai na Jerusalem ban le Nasaret hadin kaniam ke jinglat re try jisu kwa ban punan borom yu blai da ka ba ya kali uya jawab bat ki nong yalam niam ki Farisi ki Sadusi ki nong tho ha ka temple to ti kata ka dei ki jing thu khandet chpang ki jing long khna try jisu ti hangni try jisu wong bangala penan boromi me te bangi puli pat ye ki sngi ki jing long rang ba ju daula dam kum life host nam try jisu sedang menyelap ye gospel ulik keleng keri Israel uhikai uyalap banang tau penkhia iki brio haki ke baro ki bola kren bat ulale upunan buram yo bleu kpa ni puli bon sin hakani ke gospel Yohanes kumu try jisu ong ngangawan banle ya kaman ke jong kpa wong ki banga kren ki bangale kimdei bangale naladi laninga kren ladi ringa kren iki kitien ki bo kpa hukum minga ban kren ngale iki jingle ki bo kpa hukum minga ban le
Te kata ka dei ka jing penan buram ka jong try Jesu yo kapa. Tek ka mo kapa ula pha yu ka e ka bon kran ka e bon le kom taru try Jesu ula kongo. Te habangi i ki khun ki ba kongo bhai ki kimi kapa la kalong ki kran ni ka e ba ki kimi kapa ki hikai la ne ki le ka e ba ki kimi kapa ki pha Nyong ki tuki khun ki penan buram mila ki kimi ki pa te utrai Jesu penan buram mila ku pa jung bah bening te ka khon ka ba san ong te menta ku pa te penan buram mami nga lembat maladi dakata ka buram ka bangala dan bat me mensua belalong ka pertai te hani utrai Jesu kerpat biong ong to penan buram nga tu penan buram ru ialah di ngilai keran balai bau try Jesu uduai hau kepa bun penan buram yu kedau kalau mau try Jesu i ba kin sa kem yu kin sa syo yu kin sa bentiu yu kin sa sempat yu kin sa keran ki kitin ki ba sniu persya yu kitin lamler ki kitin keno ki kitin mudui ki ba lamler Bakinam buram yu wat tangkum para beriru. Kin la yu la kemudian nongkam sniu bakrau. Tu i kata bakin persiang ban penjak buram yu ndakila kem yu. Khamtam ke jing penjak buram ke bakhadu bakin kentiu ke ding pna ndakila sa yu ki khti ke jat jungu ndaki prek ha ke ding pna. Kin sepeniang ke ding pna Bagata kadai ke jing penjak buram ke bamla ban kham ke ba khampo ban kata nama ditangi ki breu ki basniu tam baga himarum ke penstom kumta penyap yaki da ka basdin halor ke ding phana hadu kin dayap tegi yap kordit nomor ba habasa nar phana la chute du telai ki kti kejat ne da sa di prek ru kesimpor ya gitu ke bahasa sanar pernah bakin nyam dan dari nama tahu try Jesu kalau simport tang like enta tek baun IT ladi ba unyam kataru IT ladi la kaman sim hau kapa ndai ba yap namar baki la sa maki dan dari IT la ka jong kaman sim ba kum tahu la khlat te kata ka dei ka jing sya penjak buram ka ba un sasya ulai i lupa tangkat do kani por hadin la sitang sisngi hadin jong kani ka ba duai ho tang sisngi la ni sitang sisngi hadin nomor ni ka por duai ka dei ko maka sisngi palai jan mit de ka sisngi tho ding pat ka ba but kila kam yu kila bisari u bat kila sanar pna yu kikam hakatu ka sisngi palai hi ka por men mit sitang mit Ting sayo ke Good Friday nomor badi ke singi tho ding balasa nar pna yu try Jesu. Tik chu kamut kani ka por udang duai kadang dei ke singi palai ke singi Thursday. Te try Jesu lai il pai kata na kata kadang kurpat yu kpa ba un penan burom yu khnang ba kitu ki banget kinum do jingkerman ba wat lada ula sya penjak burom kan ni re ukpa un la iki ba phla baka buram ke jok ngupat kan kiu palat yaki bagi mudur ke nong sun mo tekai kata ke jing penan buram ke bau kepaun sepenan buram try Jesu ba hadian baula syak sanar pna ula yam la tab yu haka singi ke balai ula mi pan bat ula hadian kata usakiu sebening hadian kat to kan singi bau mi pan usakiu sebening te kata kan ke dei ke buram ke bau kepaun sa ayu tu try Jesu korpat te kilengo ngan kita ki beri ki bala bentiu ki bala syo yu ki bala krensniu yu habo try Jesu lo mi pan bo la kiu sebeneng ka jingja buram kala long yiki nomor ki penjak buram yu ki perkhat ba kala akut hang tu ula ja asnan bo la yap te ma hadian pan da khongpong bat ki kala septing pen ban nomor hadian katu ki la sungthu bo ni udai sisau khun blai bat un sabishari ki hagas khadu te utran Jesu hakani ka dekat ke basau kerpat ru ko wi jing kerpat wong tongan puli biang menta ku kepa tu penan buram mami yanga
lembat maladi da kata keburum kabangala don bat mi mensua balalong ke pertai tiu try jisu yitu ne syafang kata keburum kabaula don bat ukpa shua ban tau ya ke pertai shua bo bleun tau ya ke beneng bat ke khendau kapen iu kata bo try jisu kajing sedang kajing imjung u kamdai hang ni pertai badha kajing sya dan jing sedang ya kajing imjung ni kibriu tingidan kajing sedang na do balapun lakhai ngi kata kade kajing sedang jong kajing imjungi kat bau try jisu pat hang ni ye thu wong bola dan keburum badukpa shua ban penlongi ke pertai de ka kata kabamut bau try jisu uladan badukpa ladan badublai shua ban penlongi ke pertai bat umdan jing sedang jong kata namar ublai umdan jing sedang umdan jing kut letang ublai hi ubalong kumta ni kibreu ngi dan ke jing sedang hoi kan ke jing kut te kanam dan namar ba ansa anspen mi pat i kibreu kidan kiban mi pat sya ke jing im bom jukut kidan pat kiban mi pat sya ke jing le rain bom jukut kamut kedujok te nrei ke jing sedang kadan yang i kibreu te try jisu dan jing sedang te ngi ba uyones hi ubratho bhai kata haba sedang ye ban tho ye gani ke gospel ke bang yong ke gospel uyones ngi ngan penkan mau hi de we ni senran ki jong try jisu te hoi kidan segi we ki badan ke jo teng uyones ten reuni de uyones bolalong senran jong try jisu ubratho ye ka we ni ki gospel haka lenong ke maningkong ke dekat ke maningkong ke baar uyones yuthu syai bo jisu uladan bad ukpa nadu ke maningkong kamat nadu bangila ban mudur ngi jibril sikitai ki arta ki bahaswa mla nyo iki dan jingkut di kita haka ba maningkong uladan uktien bad utau uktien uladan bad ublai bad utau uktien ulalong ublai uni uladan haga ba meningkong bad ublai kata kedai ke itu bu try jisu uladan bad ublai ukpa nado mensua nado shua ban penlongi ke pertai mo tengi hap kan mau kata bu try jisu mde bu sedang kejing imju na kasingi kesmas bakhayu mo ni hap kan mau uladan lupa por bakhayu sudai kapor bawan ban hiar ke pertai ban long brio tote hoi ki donru ki benta haba ki jiu ki akren ki muduyu bu kren sifang Abraham bo ki jiu ki smu sarong bu de kupa jongki hakata ka jing kren ka jing atai pina puli ka ni ka ju gospel unis nong ka ba pra ke dekat ke ba sau pusau md ke sau pusau ke dekat kadai ke basan pendriu tu hang tu hakatu ke jengkran ke jerong gani jengkran nado ke dekat ke ba lai phok ndai tersitar hadu ke bakun hadu ke dekat ke basan pendai ke de jengkran ke jong try jisu bat kini ki bawan ban mudu yu de ke dekat ke basan pendriu wong ukma heu Abraham ukpa jumpi ula syat kemen banyu i ya kasngi jonga te ula yu i bat ula song kemen namar kata kita ki jiu kile ong hu mempat dan sanpos nem kerta te me la yu i yo Abraham te jawab tra Jisu dekat besan pupra Jisu le thu haki sisa
sisya ngong api menba 4 kayu Abraham ngangalong tu try Yesu bitu igani sisya ba Abraham 4 kau try Yesu la dan lupa mo temde tang shwa Abraham shwa Adam shwa jing penong kepathai la dan lupa namar ulalong batu blai nadu ka meningkong matho Yonas to ti kata kadai ke bau try Yesu ong ba menshwa bunuan si kepathai udan bat ublai kata ke buram ke jong u ke bau udan bat ublai kalong ke ba krau do kata tu try Yesu ong tu penan buram yanga da kata ke buram ke bangaladan bat mi shwa ban penlong ya kepathai mo kamun bau try Yesu kerpat yu kepa bun iPad hu kata ke buram ke ba hakmat kepathai ula du no namar bakin sanar pna yu kin penjab buram yu te ini pulih hi babon gitu kan lada pipet biang ketu gospel Yonas kelnong baning kong hi kabaya thu sai bo try Yesu ladan batu kupa nadu shon pelong kepathai hagadu khat bakhat phra Yonas nong baning kong omdan mano belayu iyo blai mano utau khun bala khamar wei balong hakasada mukpa uhi ulapan pau yu try Yesu wan pan pau yu blai ukpa balai namarudan hakasada mukpa nadu kabam jukut uladan bad ukpa mo tapi kani kaban ngej bau Yesu ude khun blai uladan bad ublai nadu bam jukut kadai ka wei nagi benta jong kata ka ba itu yo blai bat yo Yesu lada kibreu kim ngit lada mano kim ngit bo Yesu la dan bat blai nado bam jikun kamot kim pat ngit sisa ban ngit ho Yesu kamot ban yo ya kani kajing sotho bat kajing kendo apa ka donut bo Yesu la dan bat blai nado bam jikun bat Yesu bat bau Yesu deiru ublai msimla thau yu ko mathau yu ubriu de jing thau de try Yesu de ublai mde ubla thau de ublai donang tu ka khat ka ban riu ko ngala pen pau ya ka keteng jome hakita ki breu ki ba mela ai hanga na ka pathai ki jome ki lalong te mela ai ki hanga bat ki la sumar ya ka ketien jome Tiu try Yesu yaitu ni bola keren ya keketian jong blai haki breu baro kiba ublai ula ai ho. De hoi da kajing sia baro ki breu ki dei ki jong blai hi namar ula thau mu. Den rei ki don ki breu ki banget ki don ki bom nget. De kito ki balanget hau Yesu ki dei kito ke boong ne ki ba mela ai hanga. De ka ka dak ban pen i ba ki dei kita ki bala ai do blai ho try Yesu. Kadang ke bapau sebar di bagi kongu lani ki sumar ya keketin blai. Te ki parabanget ki bomdeiru ki bompat ngedru nga kerpat ya fi bapin puli bah ya ke Bible bat ban keli ladi la fi sumar em ya keketin ke jong blai. Kawai ni ki dang bangi lalong ki jong blai kalong bangi sumar lani kongu ya keketin blai ngi dak kuat na do ka donut ban kongo hoi ngimpat long janai ngimpat la ban kongo na dong sidong la si nrei ha ka donut kala de benden kata ka jing thrang kata ka jing da ka jing sungrit bat ka jing sungu yo blai bangi kuat ban kongo ye ki hukum jong na dong sidong ki khun ki basisya ki de kita ki bakongo iki kimi pa kaba kibreu ki laban ong o kini gede sya ki khun jung taita te kata kadai kadang jong kejing long khun ka basisya te kita ki ba langit sisya hau bleu kupa bleu khun bleu mensim kut da ka bangit hau Yesu bakila itu yo bleu kupa bat ki yo pat ya ka jing khu ka jong mensim kut ka jing jong ki kita ki dai ki basumar ya ka ketien ka jong blai tu ko khot ko ban riu ko ngi kata te
try Jesu tu khot wong ri ki kentin badon kam ha wong ki jong me kilalong kamut namar ba kilanget ho blai menta kilong ki jong try Jesu kilong ki jong blai kupa mo ti lada mangam phing langet so try Jesu kam enga ban ong nga de jong try Jesu ha gono no por nga ngala ban playel di simet banga de jong try Jesu ban ngong kata daga jing sungu daga jing sundet namar ngalalong tong nong pom ubam dan hok ya kata dari namar ke jing it ke jung la pen im nga bangan la ban phlapat banga de ujong try Jesu bau Jesu ula khot nga bangan long jong u bangan long nong bot jung kata ke de kamon jung blai nga ya phi bro iwe piwe langi pop kanu re bangi wan su blai daga donut ke baluet ke basngusi namar ke jing im jungi ban ni kwa sisa ban ya ni kalanti ke batmai ban mat ye kan ni ke jing im ke babat ublai kan penong ngi bangin pediang bangin nget hu try Jesu bangin nyoru ye kata ke jing sunglong try bangin laban ong banga ngade jong Jesu bat bau Jesu laban khot yangi bangi de ki jong mo kata ke de ke mon jong kupa bau khot i brio bakin wan ban kelak bomat ban pediang yo try Jesu kum nong penim jongki ublai ukular ba un khot yaki bakide ki jong u bat ma u long ublai jongki tengi puli haka ki dan ki bobon ki jaka tengin susim yakani gwe ke bentana ka kitab jing pen pau ka ba yathu bo ublai u usngu ba ban khot yaki tu ki banget try Jesu ba ki long ki jong u ka kitab jing pen pau hagal nong bar fuai ke dekat ke balai Yohanes utho ya kene ke sur sifang kene ke sur ke bu yosngo ke buan bening wong bat ngalayo sngo ya ka keten bajam na kata ka khet ka doong hakmi kata madengkel ublai rengkat bat kibriu bat unsyong lembat ki temaki kinyelong up kipat lang jung bat ublai unlong lembat ki bat unlong ublai jongki kata gade ke jungkular bangingin long ki jong bat ma u no ublai jongi te filaman emi kata hala di simet hakadonon ju fila dan kli pidain em jong Jesu ublai khon emi fi bo fidai jong u kata kadai kebanginnya jawab simet ladang ngilanget siau try Jesu ngilak ban pla da kabasai banga ngade jong Jesu bat bo ublai ula khot inga bo de jong banga de jong u kata kadai kabatikna ma ladangi ngilanget sisa how try Jesu te haka dangi puli haka sitis ki Hebrew ru ka lenong ka bapra ni kata nong prag de khot bispo hang tu kong kumni na bakani kalong kata ke jutang ya ka bangan penlong bat ke yeng Israel hadin kita kisngi ong try ngan bu ya ki hukum jonga hak jingmut jongki bat haki donot jongki ngan tho ya ki ban ngan long ublai jongki bat ki kin long upat lang jonga kata ke de kular jong blai tu blai un kerkhui ke jing puli jungi kene ke pori tin ke jung yen sabeteng pat haka teo keban wan tetung ni doi ku kpa jungi ba pening ni aingu eme ba ni yo kene ke por ban puli kumni ke tin ke bakhu ke jungmi tu kerkhu gendrat iki baro ke bangina sasko na ke tin jumi irap ingi baginda yo ke donut ke banget sisa ban priang bau try Jesu ulong khunu jome
ban ngai hau bola syayap halor geding phana nam ta ki pop jungi bangin kala ka bomut no na ki pop ki jungi bangin da yo si sai ga ni ga jingim bom jukun ka bami molekular lengba ukhun jumi Jesus Christ try pen kendo yangi ladangi dang don sebar kani ga jing ting khon jumi ladangi dang long ki nong wei hakmat jumi ki bom pat don hakasam ga jumi tois nei ban pen pau ya la ga jing isnei ga jumi ban kta yangi kanran bangin phaino semi bangin kala ka bomut ni ki pop jungi khanang ba me men ibit a try ban khot yangi ki khun ki jumi ba men ong bangi long ki jumi try but bangi ru nila ban khot yami ublai jungi but utrai jungi to sngo ko pai kini ki jingkarpat to the map ki pop kiringkang me semengi ngapa ni kini keteng Jesus Christ amen tutung ini yang lang ni penwai semua bani haga boy no rutu ai ba jing ai ka badap biang ka jong try jing Jesus Christ ka jing ba jong bleu pa ka jing slok ba thiang man sem khut kina shongkar hailam bat ni baro ki bangit how try Jesu hangni bat hakaleng selak ka puthai bat ki riungit a try ki ba mani mi halala ki jong ki jaka menta bat adu halakataru amen